Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka kynhun ki pulit ka Home Guards and Civil Defence ba la lam khmat u Sub Inspector F Lamare, ka la pynkynriah ïa u dieng uba la ban ïa ka kali bad ïa ka ïing jong Bah Wilson Shiangshai ha ka shnong Pamrakrai. U Divisional Commandant of Home Guards Shillong bad PRO ka Directorate of Civil Defence and Home Guards Meghalaya, Bah PH Shylla, u la ïathuh ba ka Quick Response Team kaba don ha Khliehriat naduh ka por 11 baje mynstep sngi ba ar, ki la ïoh ïa ka jingpyntip halor ka jingjia haduh ka por 8 baje mynstep. Bad marmar ki la poi sha ka jaka ba la jia ha ka por 9 baje mynstep. Ïa ki dieng la weng noh mardor tang hapoh 8 kynta. U Bah Shiangshai u la ai khublei ïa ka kynhun CDNHG na ka bynta ka jingkloi ban ai jingïarap. Ha Tpep Pale, West Jaintia Hills, ka Quick Response Team ba la lam khmat u Sub Inspector Y Shallam, ki la hiar sha ka shnong Tpep Pale ban pynkynriah ïa ki dieng kiba la ngat ha ki wire electric bad buh jingma ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Tang shu ïoh jingtip halor kane, ka kynhun QRT ryngkat ki nongtrei jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited bad ka tnat Forest ki la pynkynriah ïa ki dieng bad ki wire electric. Da ka jingtrei shitom kaba la neh 2 kynta, ka la lah ban pynkynriah ïa ki wire bad ïa ki dieng khlem da pynjulor ïa ki nar post electric bad pynthut ïa ka jingsam bording. Ha Ri Lum Garo, kaba la shah ktah na ka Eriong Remal, ka kynhun SDRF ki la leit ai jingïarap marmar kylleng ki bynta jong ka division. Da ka jinglam khmat jong Sub Inspector BD Sangma, ka kynhun CDRF ka la ot ïa ki dieng kiba la khyllem ha ki sainan electric ha surok kaba poi sha College of Community Science, Central Agricultural University, Sangsangre Tura ha ka sngi ba ar. Ha Matcha Kolgre Tura ha ka sngi ba ar, ka kynhun SDRF ba la lam khmat u Sub Inspector BD Sangma ka la pynkhuid ïa ki dieng kiba la ngat ha u nar post electric bad ki wire. Ha ka sngi ba ar, ka kynhun ba la lam khmat u Sub Inspector BD Sangma ki la ot ïa ki dieng kiba buh jingma ïa kawei ka ïing ha Babupara Tura, khnang ban pynthikna ba kiba sah hapoh ka ïing kin ym mad ïa ki jingjulor ha ki sngi ki ban sa wan. Ïa mynta ka kynhun ka dang weng ïa ki dieng kiba la khyllem ha Tura Civil Hospital. Ka kynhun Civil Defence and Home Guards bad ka State Disaster Response Force ki la ïai bteng ban trei shitom na ka bynta ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ jong ki paidbah da kaba ai jingïarap kyrkieh tang shu ïoh jingtip.